44 shadien duh. Shadien duh 44 mo. Merry Christmas. Merry Christmas. Ta, ta. Khublei. Present. Da ka jaiñ. Oh, iti. Da ka kumbor syndon. Oh, singkhlieh, singkhlieh. Oh, singthih. Singthih mo. Oh, best one tan mar. Ka dei ka por khriat. Bad ka soh. Pyni sha ki paidbah mo, kitu ki gift ba phi ïoh. Rah beit sha jrong. Rah beit sha jrong. Pyni, oh, da ka. Merry Christmas. Merry Christmas. To, peit, peit. Dang wan noh ki number 2. Dang wan noh. Abiang, abiang, abiang. Kiba ïa ex. Rah bha kynjang. Ta. Briew bad ki chips. To, ngi kine ki gift kiba itynnad bha. Ngi ïoh ki gift kiba pher, kiba pher mo. Peit, wow, ki jingitynnad. To, wan, to. To, number 5. To. Da dei ba ïoh nga te la. Ko la pait. Rah sha ki paidbah pyni. To. Sngewbha ïa peit bha ki slip mo. Uba ïoh 22, u number 22 sngewbha. Merry Christmas. Merry Christmas. Ta, sngewskuin ki sur ta. Thoh. Ai, wan sha khmat 29. Number 30 ready. Kitu tu i thaw shuh. 33 ready. Happy Christmas. To. Paidbah mo. Number 34 sngewbha. Afternoon pesan daw chocolate. 34. Ong bam tynmen. To biang biang to. La ïoh. Oh. 36, wan sha khmat. 36, number 36, wan noh shane sha khmat. 36. Wan noh shane sha khmat mo, 36. Ba ïoh number 36 sngewbha wan shane sha khmat. Oh, full ka chocolate. Full ka chocolate. To next, next, wan, wan, kita wan. To wan. 37 ruh dang wan noh mo. 37. Ra mo. To wan kita ki gift. Full. To. Ya. Christmas. To. Christmas. To, thapti, thapti. To ngin. To te la. Thiang bai. Wan. Khyndai. Rah kti iba ïoh u slip 49. 49 rah kti. To, imat kim don 49 to. Ha? To, 50. Rah kti ba ïoh 50. Ïoh. Oh, to, la, ra. 51. Te kiba dei ba pynïaid ïa ka exchange gift, Master Shemphang Kharsosaw bad Miss Wanbuh Tilang. Kin ïoh ban shim ïa kane ka bynta. Ki la dep ne em ban pynbeit? La dep ne em? La dep. Khublei kylliang lyngba ka jingai ha kane ka jingap ïa ka jingwan long briew ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ne ki host namar ka exchange gift. Ki dang pynkhreh, ki dang pynbit pynbiang, ngin ïa snoh sa kawei ka jingrwai. Ka number kaba 34. Ka number kaba 34.